Negi hajan ngot ki padba negi saupu artali ki shnong jong than maulasnai hapo kalama jong joint action committee sinjung ki nong sinchar shnong maulasnai area menta singi la mi padba ban penram jur ya ka jingkharoi ki kamsneu hakani ka jok menta akaba tang hakini ki khindiat banai bala dab lainut kaminsiam jong ki hebrin ki bala shad khat jubor bat khamtam ka jingsha barbor bat shapanyap dusman ka hebrin na ribhoi district kala pensir ya kishnong ki thau khamtam ki kime ki pa ki badan khunrin ya kate ka rally padba bala pelong menta ka sni la lam khman do chairman ka JC uba Nicholas Malai bat uba Ibok Sarim secretary lambat ki khat jong ka JC akaba la wan banya sanran lang ki seng bhalang ba pher na do ka Khasi Student Union KSU Ribhoi Youth Federation RBYF Nyotrap Youth Council HYC ka HANM ki padba nong shong shnong na do ki samla bat ki long kami long kapa ki khana school agate ke jingya padba amiru ka surpanram halor ka jingroi ki kamsniu hagane ka juk menta namar ka jingtingkai palat yu ding sempan ka bala pelong ru ki khon ki kiti ban em yoman ringkat ki kamsniu akaba kum ki padba hakate ka sngi kila penparu ka jing sngolam na ka benta ka yeng ka sam jong ka hebren ka bala do no ya ka jing im tang namar ka jing kwa brai jong runa ula shimsna ni ka jing im jong ka hadien pula depne ya ka kampamman kum ki padba kila dawaru ne ki bor ka an ki dei banle da ka batinge ban penyo ya ka hok jong ka te ka hebren badru ban ai da ka jing pen saja ka batinge yo te runar badan kti ha ka te ka kam da ka ba phasi ne set along shijunam khnang ba kum kini ki kam kinum ja shu nang ni shkhman hadin ka te ka jing lang ki padba kila pelong ya ka jing thang mambati kum ka jing sngolam na ka bentai hebren ha ringkat ki jing duai ba inyo ya ka jing ja than ha ka kti jongle ba na ka liang ki padba kila lum sin eiru kat bala da ka pisa banno shakate ka long yen ka bla mat kum ka te ka jingja ba sngosi we won Besudon so abangan song akan ngapor menta kaju ka jingkaang kaju ka jingyam bad kaju ka jingpat donor dong ini balik no ihap ibarat may kuwa ay ka justice. Dayam! Ako mo tayo dayam! Ay galing no sa kabang bray wa buhin day nga lang bigitang yam. Ikuwa ay ka justice. Ni pa lang ay ka relieve wala ay justice am. Ngingak ba inyo justice? Mani ka pangina patay ka slogan. Ma set along sirta jingim set along sirta jingim. Ngaling noong daga bukhor nilay. Nga Mario bukhor breathing hap hori. Rise in pasi. Rise in pasi. Bago na uru yapi, lada dong ibayang basem masno lada di kunjungan labaw buslim niya on buslim, ma daga buron kani declare message na kalengga Ribhoi Youth Federation RBYF, lada dong mana banba zamin yo, lani banyi kun pelagi yung lapaw kalam, kani declare message sipi, nginamay ladiki, ma kajagro nga ka kuburi kita. Para doon ibayang masam, doon kibakuha ang basa minyo, nilamayat! Kani declare message na kalayang dyan Ribhoi Youth Federation. Tiya man dyan, rakikti! Nilamayat! Impresyang, banwa di kidaw, ngani tru ipi tang kiade hani upor. Kadaw kalong, nila tengkay palat, yaw ding sempat. Kinong sumsar semang bersin ya kembo, kinong show bansa, ya kena semang ada ulat babu beklah ada ulat batumsi ada ulat bau syakran kurang bahe lama ulat ubi kia dah semang tahu lama ubi gerak semua ulat kena lagu jinja kim jurut syuk ben ayo tabing sempat bersin ni kimi unti tang sibor junggaan kat ben poi di bor junggaan lesi teng kelayu sukno parari prasnong prathang pradong prathan bagi ramba semang pelin kambiang lebih sempat jumpi. Kawit jadi kena kibalik tamkai. Lalu kena kibrio kibasuk tu, kibasuk kibasabari basandat. Ini lagi sini. Habinya lagi semang kita kibur kisama.
Kisamla kibun pabde kita selama ramba. Henry kisamla lemrau ke bangyong. Kibuju syong ki yang abbas bagi bat ki mobile. Kejung bang, jom kini ki pensat. Hapok jom ke internet. Malu lah bentak. Bagi tu ki prim jakria. Yang ki kam aurea. Nakam tur ni hanya ketur. Yang ke gormen bro bakan sumpah. Berkamok pun gitu. Langimlah berpediang. Agak jat beriu kejungi. Kamtam hangi kijat beriu. Kibang niong. Bidang sedih kijat beriu. Sedang berkil. Hirai bisa pentemeno. Hagini kaya baru. Nakriman bernatut. Bakun kini kijingja. Jingga syuk berjalan melenur. Hagini kesenang majumfi. Yang rembak mafi nusung suaranya. Bakun kini kijingja. Lano lanuru. Kandai beruan. Hapok kini kesenang kata majumfi. Hey. Lepas ki happy berit nang ni. Nganit ba nakali macam ki padba nang senang ki badon ha kani kapor baki bomron ru pin ay ki cing syania lamar kani ga cingcia ka basungsi kani ga sin ka kong abno ong ka balacia ha kani ka tan ba kadong ka cumi ngila form ye kani ka komiti bakan pek pang na ka banta ka im ka yam ka sya bandeng ka cing sya lebeng jong ki kan thei khana baki nong song ki bron hapo chung kini ka time bet kadong ka chungi ipan ba baro ki bron hapo chung kini ka mawas na area sunu bha ba pinai ki chung shani ana ka benta kini ki long kit kam baro chung kini ka joint action committee ki bron ye kini ki sau pu art ki snong baki long ki nong ya da ana ka benta ka chat benri chungi ka bron hapo chung kini ka time bet kadong ka chungi niyo i ki pot kubor niyo i ha ki social media Bahaya ka bakum kani ki cingcia ki cia hai ki wei pat ki benta. Nging idam yo thia ngai. Nrei ngim siam lo pai perkat bagani ki cingcia kawan ban cia ha duari ki tongi. Ngim bang si kum ki lok ki chor ki long kri ki long pa ha kani ka por ban yem dala ki chung ki chap kum ki reurong ba ana ki snong lo per bang long ka sakhi ka cingya da na ka benta chung pi. Upai ba obodan ho po chung kani ka tan bet kadong ka chungi ong ka kantin ki ruteman ong lung susu tamu ong ba yang tali ladang ilong ki ba yang si tali ngilong kita ki ba scam henry ladang ilong ki breu ki ba sapret haka imlang ka salang ngin kelon kita ki nong sun kita ki nong banbeng kita kinong ledus mon kinyo abang le ka babon hinrela dan ilong kibreu kibrong sitali ha ka imlang salang isnom ki thau ki brong po ka chung ka ni ka thain ka dong ka bangi don manta nginlong kita ki tibreu ki tiblei ki ba don ka mensim chi kit klelang ka chi long sitali ngila abang yang scam ha ka ni ka cheka ka bangi don ikilok ki chor ha ka ni ka por kum balaong da usarman ha kini ka porin ay kicing keren ka balangkot na may sudon ban ay tang kini kentin na ka bantay chung kini ka joint action committee ngelmi sekmat ban yada na ka bantay chung pi pai ba obodan hani ka thai ban ka dong na borui kicing kentu na ka bantay chung pi ki i sem halang ki beton lang ban ni ha kini ka por ki balang ki sipai chung kari ba ka chet bu pinsun kan dem ya kini ka joint action committee chung ilaha ka no ka por kami kendo kicing Itulah yang tanya kecing Arab nafiru. Kublai sibun tang kini kintin ki balangkot akan kutungi kena. Hai katbang nemi keski. Irang i langba ki kilat pasai kubor. Badang mi keski. Langi i kita kijingja. Ki paper. Kijing syak bat bor. Bat kijing syak ledan bor. Bat kijing syak penyap kelab. Ki bahagi pun ki rukom. Tiladang kumi. Ki kun samla. Jong gajai penriu. Ladang yang teli. Ladang yang skam. Banyak dalang, banyak terong lang, rangkat kacing terilang, dagi kenhun paper, kamtam kinoi lang selong, bat kiseng lang kumi, mut kai kalawai ke pateng ka saja, lada mangi ngim kedit menriu. Dengan ngik skam, kane kacing wan jengim tak kesini ni, iwei pa iwei, kane kacing kedit menriu jengi, kabang Indonesia khmat, bangin mailat, ba kacing sniu, kana sutit, hapok kane kadong kathan jengi. Balada kini sniu, ki alat bangin sutet angni kan sakapoi kapor kipa ke baro yemla syu pante lakam bang yemla syu pante tengkan yangi bakapor kaya bagi kun samla jengi
kinyai dagawai galti. Sya kalongying longsem sya kikimi kikpa kihmen kipara jong in ya ka jingim ka jong i ha une uru trang snam hoi na kalyang ka jong i ki para khap slong nidap da ka jing snow kendet marsin benai ko khobor bat nidap ru da ka jing snow sik thang abang yo ya kene khobor ka ba ine I have baret ila sap that jubor wat ya ka jingim ka jong i hoi Yoles kadang nakalyang ka junga ngasmo ba kadang day kasien ka ba nungkong sa kene ka dong pat kathain ka jungi ka ba kum kini gi jingja kiwanja hadu ba ihap barit isya thombor ya kalong rin yang ka jungi bat ha ka ju por bat wat ban sim ya ka jingim baluloy ka jungi kena kalyang jong ka joint action committee jong baro ki nong sensar snong jong ka molos nai area ni pa ko kubor skolam sya kene giyang kasam kapamat ya kene gijing skosi bat ha ga juko por ka joint action committee ka penram jur ya une unong uriu transam upashim jubor ya gijing imjong ine habret bat ha ga juko por ngin pa ka korwo ka basai sya ke bor jong ka ain ban na ka benta ka jing skai jong ka dong ka thain jong ka imlang salang so kene gadong bakathan jingi ba kibor jong kan kidai banai da gijing pensitom kapatinge yakum kini gijai breu wat ban set sejingim ha ka patok na ka benta gijing shan jong ka imlang salang jong kari ba jong kathan hi borok koi hoi kum ka sunjuk kawan hangne om ban penram tang ya ka jing do no jong ine I hybrid na kene kasnong ya ka mensim okordor ka jungi henroi ni wan roban penram ya ki reu trang snam ki basim ya ka mensim baliloi jo gihap ki beret ki jungi hapo ka ri khasi ka jancha ka bi jungi ni isai hene ki si ki baladap ki banai ki baladap sibon ki mensim ki baliloi kilasha dekat jobor ya ki jingim jong ki ha ki reu trang snam ni penram na kalyang juga senjuk ni penram jur ya kum kini ki jingja nyem kwa bakum kene ki jingja kinang kharoi ha ka dong ka thain ka jingi bat ha ka bri jongu henyu trap hi bro koi teleng ba ju kene ka jingalang ka pamenta ni pha ka karwa ka basai saba